Pai Nongshong Shnong Karyang Rengkat Bakajingkershan Lang Kaseng Meghalaya Commercial Trucks Owner and Driver Association West Khasi Hills District MCTOD AWKHD Menta Kasingi Kalapalong Kajingi Kandu Lang Bat Ginong Penyat Ka Karkhana Sanyar Kabadan Haryang Kabalatip Kum Kamis Shri Shakambari Ferro Alloy Private Limited Kajingtmo hi kalong banyakran habayade bat kijingdon kam ni kijingdawa kabakashnong kabu hakmat kate ka karkhana hakani ka singi leyadan lang u arun jing bat kiwe balawan ban mi khmat na kabanta kate ka karkhana katba na kalyang kashnong leyadan lang uba w yaw phnyau sorda kashnong ruyang rengkat kiwe kinong ket kam kashnong ruyang nangta uba moslan dar marngar bat kiwe kit khat jangka MCTOD AWKHD Kibala kashan rat ba ya kashnong. Ki katto katne ki jingdawa jang kashnong ki kenthop ya ka sub center, ka school, ka umbam umdi, ka khuot ka suba, ka thongkam thongjam, ka bayat bet yat renti, kumju ro la dawa ban let jurup lang, ya ka khuot ka suba, rangkat ka jingeton lang ki bor ka district, ki bana ka tenat ka environment, ki nong thok khubor, bat ki wei. Ha ka bakut ka jingakran kamsham lopoi sha ka banyas ngau thu jingmut namar kashnong kalakenno ba uteu arun jing ubalami khmat na ka banta ka karkhana shiphang ulakam yala de kum utrai penban sa shiphang ulakan tat banlong trai kumta kashnong kaladawa ba ubadei trai hok unwan sha ka miet ka jingakran bat kat ba kashnong kampat yo ikite ki jingdawa ki balabu akhmat u arun jing lengba ki jingtho ka karkhana kan ompat la ban pli ong kashnong ruyang kat ba habay kran badu arun jing ula ong baga jingdawa jung kashnong onle padan ay kita ki ba ka karkhana ka dei hok ban ay kumju wat yak ki ba om dei hok ban ay ru ka karkhana kan khmi bnya lakan le kumnu lem kumta ka karkhana kan la aban khangdu lada om ay lat ban pli biang Kaba naklin jungi kada basnong ngadawa ya kini kimat bag sa ay kopi sa ka factory ruyang dekat kum kaji akan jungi ha kane ka meeting bamantaran kan bat kinong tre jong ha company naklin jong ha factory kam se makran syai e yangi nagni ka snor ruyang haba dai bat ki ponya du ka pon ban ko handu ka pon ka ba drew dai naklin jong company ka suong ba ngin sa le kine ki dawa ka jungi dai parking parsim meta kan ong bangin le no ikane Poi ka khek bokong san ka ba ngabu kamat ka baningkong ba kadai ba ngidawa na ka factory ba kadai ban bu yak we ka sob sunta rapo ju ka snor we ki nama rapo shno bot ha jingi paton wat ka we ka school ru te na kan ju ka snor ngadawa na company ba kadai ban bu ru yak school rapo ka shung jungin ba bangi sim jing ki khon jungi menta baro ka bangi fa school nya fa shabar ju ka snor we ka ba lak ta sha ka ju jing sep jungi kimi ki pa baro kam tam ka shno ga thau Teka poin ke balai ru ke jindawa ke jungi nak kene ka company ba kene pendiang yaki umbam umdi ban penio maman lak truying yin mama shu ban bu menta namar ba nak jing pentu jakre jogne ke factory ni fly ash ke balawan ra ingi bangi ta shubu stok ka haying ru kan la shu bandi namar ba ke jing penjakre jogne fly ash kumbalong kisem ke baladep ke tungkam ka tungjam kalong ke ba itorti hadu kata-kata kitang syutung kat bamon laki be kat bamon Reka jingkwa jungi kada ba shinang ru menta ba katung kam kom jam kada balong ka ba syai aba ngitung kam ru de balong da ka jingtho ka ba syai haba ngi be ru ngi be da ka ba syai namar ba aba ka jingsu ka jing tadaru kada balong ka ba syai ken ha ka ba ngitung kam tung jam ka company kada ban le khut ya boro ki so kun jong kane ka factory kada ban ka kularu ya kane ba kide ban le ban don kita ki storage ban bread ki jakle baro ba mi ne factory Eklen jongi kadobasnong ngidang i4 ki pakide banle ekane. But kadobasnong lo kala bu kejing tepat ke factory ba. Ya kene kimat kidawak jongi kinde ban poi hak chicken bat umalik. Kada kaling jo malik musim lawan ban eklen makmat bat ngi ya kene kejing dawa ke jongi ngam la ban pedeng yano bawan ban ong ba. Andai ban sim kejing ba kli na uta unung tre jong u naris goyang. Andai ngi kwa ba naris goyang wan hi khmat ba kadobasnong ban keren hi dalam jong utrai ya kene ki mat jindawa ki jungi to habede bat kene ka jingwan jong ne I arun jong kane factory ruyang ba ka jingwan jong ui hak ne ka por mer ki kren ha pedeng jongi ka darbar ba ki kamila de ba ngade umalik te sipang u kamila de ba ngade umalik sipang ade ngamde umalik tek ba pelong ngi ka dabar snaru ka basulongo adu kata-kata sipang ba ini di malik da u naris goyal sipang ba ngade u warun ba de malik jukni factory te pelongo ngi ka dabar snaru hadu mentah ba
kami ka jing jungil tentang kampus CA to habai dei berkaneru kadobar snong kala dawa ya ka company ka di banwan ra lang yu director ha kami jing kran kad bar jung naris goyal mandup tip namar hadu mentang nginem tip UE director jong kani ka factory hai local director namar ba ngi patip hadu menta te kaneru ngi dawar ka basnong ba ngi di banwan ra ya local director. Tenek ling global snong ko elektron shine na duki media ki ada bro ka tarik ba. Ada malik 41 ha kami kan ha ka global snong ruwiang. Ka global snong ka continue bet ban khang shuai ka factory. Ada malik lawan ka jekran kata ngin se perkhat na kumui pat kalenti. Ni manjur buat ni la manjur hida barok snong ya kaba min pentri kam yakini kam ba company kan le yakini kam barok bat ni dawaru ba kumbang ila bu kana jing thok ba lakum no utrai jong kana company un pun urlong ya ne kimat jing ya kran ke jing hapo jong ka life husni ke ba ila yo ya kaman bu